Te khublei shibun Bah Sunday Salahie, ngi la ïakynduh biang bad phi mynta ha Jowai. Te phi, ngi ïoh jingtip ba ka film Khawat Longsor kan pyni hangne ha Jowai. Phi lah ïathuh ïa ngi ha kaei ka jaka, lano ka tarik? Hooid, ïa ka film Khawat Longsor ngin sdang pyni naduh ka 28, 29, 30 bad 31 jong mynta u bnai. Hangne ha Ïung Wilieh Panaliar Jowai. Ka por? Ka por kan sdang naduh 12 baje, 12 baje ar nangta san shiteng bad hynñiew shiteng kumta. Kiwei ki sngi ka long kumta ka timing, bad tang Sunday kan don tang lai show. Kan sdang naduh 3 baje, 5 baje bad 7 shiteng. Phi batai ïa ngi balei ki pyni haduh Monday, barabor ki pyni tang Friday haduh Sunday ka film ha Jowai. Ha ka jingsngew jong nga ba phi, ki bun ki khynnah skul mo, ki khynnah college kiba ïa pule hangne ha sor Jowai. Te ka lah ban dei bad ka best pat de kane ka plan jong ki director mo. Shu buh kine ki khynnah skul naduh ka sngi Thohdieng, da la plie skul kumto ki la leit phai sha ki shnong. Hadien nangta kin wan phai Monday. La Monday kin wan shane. Da ki wan ki leit skul, hadien leit skul ki lah ban, ki ïoh chance te. Ki dang ïoh chance. Te nga sngew don bok ki ba haduh Monday kan hit ka ïoh. Haduh Monday mo. Hooid. Te sngewtynnat ïa kata ka jingbatai jong phi. Hooid, hooid. Te phi sngewthuh kumno ha Jowai kin kyrshan bha ki film Khasi? Ha ka jingsngewthuh jong nga ïa mynta hi ha Jowai ruh ka ïaid bha kane ka kam film, kine ki film kan, ki film Khasi Pnar jong ngi. Te ka jingïohi jong nga ha Jowai ruh ki la ïa kyrshan bha ki paidbah. Namar bym ïoh CD shuh te phi. Film Khasi, film Jaiñtia, kane ngi dei ka kajuh ka ktien mo. Mano bym kwah. Phi sngew kumno haba ha Shillong ka leh lai bnai, u leh lai taïew film Khawat Longsor. Hooid, hooid. Phi don jingkyrmen ba ka film Khawat Longsor kan ïaid hangne ha Jowai ruh? Ïa kata te nga la kyrmen skhem ba kumba ki paidbah ki ju ïai kyrshan na ka por sha por. Nga ngeit skhem ba mynta la kynjah ka kam film hangne. La dik dik ïa trai. La dik dik mo. Hooid. Bad sa kawei ruh, nga kwah ban kyrpad mo, kyrpad ïa phi ki paralok kiba don shajan bad sha jngai kiba ïohsngew kiba ïohi ïa kane ka jingkren jong ngi. Ngi da ïa wer ïa khot kyrpad ïa phi ba phin sngewbha ban ïa ai jingkyrshan mo, da kaba wan peit. Bad sa ïathuh khana shaphang kumta kumta kumta. Ka dei. Kata ka jingkyrpad. Ka dei ka jingkyrpad mo. Hooid, hooid, hooid. Te ngi kren bad phi hangne namar ba hangne ha Jaiñtia ki ïa bun em kiba ak Khawat Longsor? Hooid. Sngewtynnat ban ïathuh ba ngi ïa bun. Ngi ïa bun naduh Bah Pyllait Mi, Bah Shaikhot Isam, nangta Bah Jimmy, Bah John Pilpde, i Kong Pynïai Suchiang, Pynïai Suchiang. Sorry, Suchiang. Hangne ta sa ma nga bad bun ki student mo, kiba long kum student hangne ka Khawat Longsor. Ïa bun ki. Phi sngewthuh kumno ka film, phi sngewthuh kumno ba ki paidbah ki dang ai jingkyrshan ne kumno ïa ka film katba dang mih ki sngi mynta phi ba ak film? Nga sngew ba ka jingkyrmen kan don beit kumta. Namar ba nga ngeit hi ba kat dang ïaid ki sngi ki por, ki nongshna film ruh kin kham pynpher shuh shuh. Da la pher ka story ki na ki trai em, ngi lei ki nongak ngin pynpher hi kata. Phi ïathuh ïa ngi kane ka sap ak film phi ïoh na ei nyngkong eh? Mano ba hikai, mano phi, na ei phi, mano phi ba phin ak film? Kane te ka dei ka sap ba ai U Blei phi. Long nga kynmaw ba ha ka por dang khynnah em, dei da peit ki film Hindi kumto. Nga pyrkhat kein ba lano kein, lano ngi ki Khasi Pnar ngin ïoh peit da ki film lajong. Ha kito ki snem 2004, 2005 em, da la sdang mih kine music album. Ui, sngewkhlaiñ, sngewkmen sha ba la ïoh peit ka sur Khasi, sur Pnar te. Ka sngewkmen. Tang ban na khlem poi pyrkhat pat de. Da la poi 2008, 2009 la long nongak pat de. Ni ka jingïapher de. Ka film ïa, film nyngkong, film nyngkong. Ka film nyngkong ba nga ak ka dei ka film Choi Idap. Ba la produce i Kong, i Bah Ibor bad Kong Simi ha kato ka por. Hadien nangta pos ka da theh lut kumta ter ter. Mut haduh mynta ka film Khawat Longsor katno tylli ki film ba phi la ak, a bun? Kumta hi la don hi hynñiew phra tylli trai. Kumta. Ka pat jong phi ka long beit ban pynrkhie paidbah? Hooid, ïa ka pat jong nga te ïa lade ruh nga sngewbang hi. Te don bok ba ki pat jong nga ruh ki long beit kumta beit. Sngewtynnat to. Hooid, hooid. Te khublei shibun ïa ka por ka jong phi, ngin sa ïakynduh ha ka 28 tarik. Hooid, hooid, hooid. Hapoh Panaliar mo. Hooid, kita. Te khublei shibun, Bah Sunday. Khublei shibun ta.